ki khubor ka Bate CTV. Lawan Rashapi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Ka BDWS Career Academy kan penlong ya Meghalaya Scholastic Aptitude Test haka khatan riu tarik upanai March haka porship ho bajem step hashulong tura but clear. General Secretary jong khasi Students Union usamla Donald V Thaba ulakan tho ting ek politician jong ni jala Meghalaya dakabo ong habadon ginu jingja hakisnong khapu jong jala Meghalaya barasam kisukut tang haka jing ekran daga ktien wat ongru bagi noyalam jong jala kimdan ke jingkit kli bagi jingyo i jangai bakin le haka jing ekran bigi la pathai khubur haka arpho trek ulbe aja opsa uniu noyalam ki isu ulong bagi ni ke jing bom le jong gi noyalam ke jala kala pelong ya khasi Students Union banyak kun pateng la pateng na benta banyada yala ke jong jaj ben rio ban pene yala ke jong khandau ke siap kamdon kata ke komitmen lani kata ke jing simkia na yang ibor na yang itu brio ibadan kabor ibadan ha ban penyat ya kani ka sensar ke kadar nimi kata komitmen nimi ya kata ke jing simkia laling ipet kiwi jaj ben rio ha ka bai dei bat kinu issues ki badai ya dang riu ke jek riu juki kinong mi khamat ini kong kidai ki bami syakmat du ngi ba ki bodu mensua ki menta kan ga bodu territorial council juru bandrung taktin bodu hopo ka ichidu bat MP ru pelong da demonstration ke jing ki ahmad jongka parliament ni ka jing ya tumar kaput Mizoram mat Assam ki MLAs jong Mizoram baro klaim the kind opposition dan di ruling kielek bentur sa border kendrai la digidan kini jing hura bakta ke je menteri ko border disputes ni kini ru ni bagi politicians ke jungi ki syukut tang hak tien bateng syukran tang haransan yalap election campaigning ni ju ru bateng wat haki campaign election ru kim jukran dari ki bun kran ban sha ya ke ba ki syukran tho syukran ben wi Dekani kalau kumbuta ka jingpang ka ba ta ba ya ka jek menteri ko jungi namar ba ki leaders ki jungi ki nongelam ki jungi timdon kata ka jing ki timdon kata ka jinglong far sightedness kata ka vision ka ba inlay nang ba ka jek menteri ko jungi kan yaine yaisa akan ga snap terpang ka joka min dia try hala kan do siap ki buat spot ligi snap ki banwan ki isu ka pedang kita ki baro ka jing bom simkia ka jing bom la ki nongelam jong jela len te nong mi khmat tamban si rengkat bat ki wei ki kenhun seng balang ban mi syakmat ban hak ban yakun yele generation after generation na kaliang ga ki isu nginai beteng ban yakun ya kini ki ban yo ya kita jing dawa jong ka seng tat adu mengindala mat yo so jing job Northeast Students Organization ka lasong meeting nadu warja hakandai nor ba ni pelong ya ka Northeast Bon ani kini jing thangtan shop kunta ter au di husam arajar kat kendai ba kan isu kala ujur da ka petition ko ka Supreme Court of India ban dawa badi ban pendu pendam no ya Citizenship Amendment Bill nomor ba Citizenship Amendment Act ka burta la de act ta kala de Citizenship Amendment Rules su kala don kan ta ba yang ni bat ka kani ka hearing kala don sisien ban kalawan biang kani ke hearing pada menin kesni bat ka long ke ka ba hoi wala dengan 4 yo ya kata ka jingjob ya kata jubab ka ba syai ndrei ni dokumen kendiat nomor ba Supreme Court dalam pihak no ya kita ki arspa lai punyu tili ki petition sibran ko Supreme Court dalam pihak no arbita ka bumut ba kala pihak ya ki petitions ki ba nako rithor la ka jong bat ya ki petitions ka ba na ka chate lam ni la ka jong beli ni hun bangin yo la ka jong ka jing bishar by the rithor nomor hot inong ba hapor barang don ke CB ke jing ki ilas dang hinang ni na po tan stay lam nging la plong ke jing ki ibajur adin berlapas ya ka bil lapan kelas ka act sa CE ni bagi jing ki la pur sun rithor gidan ke jing ki ibajur ba bat kumbajulong hinang hapor support ke jing ba ikini ki mat ki jura ki issues jing ki ibadon sa tan stay lam ngi kaduna ba kata ka
national media coverage but international media coverage. But the key for mainland India pada kan dia coverage kawan nakaleng ka portray ba nakaleng dari India. But hakani ka jing ki ka jungki ka ba kaya pair na ka jing dawa ka jungi ngiui baka ka jano kata ka jing tip ibrio sa pang ka daw kan rai ka ba mangi ki. But ka pelong ba undang batip ba ka jing ki isang mangi ni ki pek tang sa tis for mainland India. Kaya ka jing pair padang ka jing dawa ka jungi jing dawa ka jungki. Jing dawa ka jungki spo rithor kalong ba kani ka an kamlong secular Nre kalong religious base ka bathau tangya kinyam ba ki kum tup lam ki muslim kum kita ki persecuted refugees ki bawan na po Afghanistan, Pakistan, dan Bangladesh. Idan ru apo rithor ki badawa ki yung babali ki exclude ya kini ki Tamil refugees ki bawan na po Sri Lanka ba kum ter. Nre jinge ki ni po North East specifically ki biru sa Assam, sa Nagaland, sa Mizoram, Arunachal Pradesh, Tripura, Manipur. Jinge ki kamdei namar kanyam. Kamde ba iklap kan thup kita muslim de jingi ki kalong baik namar ba ijat benriu try muluk ki badan po kathan chate lammingi ki de ijat benriu ki barit pat ka ba ki bum de pat yidu kata ni ki khasi idan tang kumba khasan lak but youtube shai but kadi ka kumba la tho hi ka petition ru jongka nesu bala pa sa Supreme Court kalau ong ba kani kathan chate lammingi ki de ka jaka ka ba lamat jingi ba halor ka jingsha Thombor ke jengsa buhai snong ha kini kimendia sisni borok ki jela ki mat lut kata dina kata daw ba ki ki jela ki hap ban dawa ban penteri kamno ki inline permit lengba ke jingon rum kertep kimenderi bun ki bor sensyar jongka trai muluk ki ladu no ading ipet wat akikam sensyar snong ru dan ki snong ki bangi i hangni ba kabor jong dor bar snong kalau telot adu kata idan ki jakar ki bateng-teng ki nong mi khmat ru la jumi teng deki bamdei na ka jai bendri ka jungi kani ka ja ka Tripura ka ja Assam ru but ka jingdawa ka jungi kalong ba amdei ban ong ban kon thup lang ta muslim deki jingdawa ka jungi kalong ba di ban penduk pendam deki ka CE namar ngidon ka border ba ka Bangladesh ka border jonga North East ba ka Bangladesh ka bajarong kumba 1,000 kilometer tam ka the 5th longest border in the world but ka jing hepat jigi brio Bangladesh kapoi hadu 100 crores but tangi Bangladeshi Hindu kipoi hadu 1.6 crores di kembang ong mene ni kasi ngidan tang khatsan lakngut lada kiwan tang arpau lani arpusan lakngut iban Shimrai na Bangladesh betong ba ngin wat citizenship no hapo Meghalaya kay giban ja yangi ya kata boro ni latip hi giban ja nomor kala jateng hakipor ki bamunswa missions jongka nesu kan sadeh ka khandai terik uyayong bat aswa kata ka Supreme Court kala patha ya ka sarkar India ba kan ai jubab ya boro ini ki petitions ki laispa arpunyo tam ki petitions akba yedei bat ka si